Kubla shibun AP ki parlo ki baju pek ka video ka jonga. Pat ki baju kerja ne ngana kui kapor kui pat. Di ngeskwa bane tu AP ba ngal ajan dap ka degree ka jonga hapo sensibiar college mo mokron. Di penjuru ngala yo farewell mo napo ka department. Kubla shibun AP ki junior ki jonga. Inai kai pada imisusan pat I pada seni. Ba pila pendut di kapor ba pila pendut di kapor. Pat kumjuru ba pila ai kan yang ai ka di gift banlong kadak bansa jingkin mau mo. Di ngam doni e ban ong ngam doni e ban ai mo. Henry tangga jing sungu ka bakrau. Bat tu ublay bendor rekat bat pi. Tu pinai syat pinai klan pinai kiu ha ka jing puli ka jong pi. Pinai kiu ru ha ki kam ki jam ki jong pi. Di tang kita hi kublai sibut. Bye bye. Bye bye.